Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam tagasngi. Kaseng HYC Shela Area Unit kala ai khusnam ya ki samla kathan Shela ki bawan ra ekanam pas ba ka exam badang shudam. Ya kate ka jing ai khusnam bala tiptur Shaprang Academic Award Arhajar Arpulai ki bana po shinong Shela la pelong hasilong club menha ka Arpulai turik ujeliu. Hagaba uba Robert June Karjarin President bad uba Roy Kupar Sundrem General Secretary kila long ki kongsan. ले सीखने की प्रोग्राम की बरत कि बाई ना कलियां जो बसेंगी ले कि आई मीन सिम की फन सामला के जो ये वो पुली अपोषणों बंग क्यों कि जिंग पुली की जो की है तेना कलियां जो बसेंग ये मैन राशिबन या फिर कि बला पास में तनी ले से का फर्स्ट डिवीजन है का एग्जाम का बला जब कमा बकनी के दी तंग का जिंग सदंग जो का जिंग क्यों जो फिर का पुली पुथी nangni akmat hak bongdong puli hak bongdong tresitom nang bengi kwa bongkut tang hangni lesing imtikut tang jingpun en borom be pi pas ya ka SSLC ka first division ni kwa ba api kamtong be kamki kmaleng ki badai na kadong la khang gi jui bangi su kumen bro ban we kmaleng bomde lesio trashnom ribula wan la shong la sa poshnong ula pas ya ka matrik nang tena poshnong jui katar ko ding so sarong nei yo ya ki bakam kita kmaleng ki bawan bang puli haki school na poshnong te ni kentu ye pe baka mga ang kani ka tang sinjang ko baningkong na yung maujang baningkong nang ni akmat idong hapong puli beng tresitong la poshnong ung ai yo ta kmaleng la ne ta kmaleng shipo haja tengka kata ka ding jing amen sim bang kentu nane bang khot iki khon samla khamtam e ki puli ki school asnong bang yele kat bala kamnu bang yo e first division lada phile ya ka jing puli dani wat ya ka jing thokit punia ka bobiang ngatharai ki bobon hi anong kendong lada ngi jencar kan no ru habukut endang ni ladep ya kelas 10 ni ya be no ban kiu sa selong but kadau jong kata kalong ka jing bom don ki school ki college bak university ki bobiang anong kendong tikani ka award na si kandi ka jing kan mau ya ka sarkar banang ni syakman habangi kentiu ya ka pule ka puthi ka deiru ban phai khamat sano kondong what haki district headquarter ki balahe kum ga mo karat ka noston ninom yo ya kita ki college ki balabian tigi khmi lenti banang ni syakmat da si ka sela ka sora ki block headquarter ki bo fer ki yo ingta ki college la kum nong gi don kam ki college sarkar ki bo biang hadu haki block level khnang ba ki breu ki baduk ki breu ki bakanduk ki breu ki bamat jing e ayu ngasem hanong kendong ki yo ya ta ka jing puli puthi ka bo biang hep bai ngam kwa ban shim ya ka pon ri tang kandiat ka bang kwa ban ong ngapi ka lang tang kani wat nom shim ba kani ka khusnam ka ba phiyo menta kan pen sarong ne kan pen khalong no epi kedang don da ki bon ba ki khusnam ki ban up ya phinang ne sakmak la da phi 3 minute ba 3 sito wat ai ba kani ka khusnam ka ba phiyo menta kan dei ka khusnam ka ba khadu ka ba phinyo aga jing phi to ai ba kani le se kan dei ka khusnam ka ban nang ai men sim ya phi ba phinong yo ya sibon ba ki khusnam nang ne sakmak ka snong sila ka jong phi ka la dei lupa ka snong ka ba pau ka ba penmi ya sibon ki khrau perkhat aga jang ru go jong lada kata kapateng kebompat don surok kebompat don light kebompat don internet kebompat don irem kapenmi ki khrau perkhat ki basandur wat ka siksidul atrai lada mentapa lada ngimla shu penmi ya kata kabomut kapau ko no kapau ba snong sila ka nami ki por nginang hiar